khyndiat miet nga la shim shuti na ka Gospel u Markos. Nga kwah ban kren ha kane ka por na ka kitab Job, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 13, wat la ka dkhot kaba 11, 12, 14 ruh kan don bynta lang hangta. Ka dkhot kaba 13, ka lynnong ba 8, ka kitab jong u Job. Ta ka dei kaba ngin ïakren ha kane ka janmiet. Nga kwah ïa ka phin pynshah shkor bha ïa kane ka khubor, la ka long ma phi kane ka jaka, la long kita kiba sngap ruh lyngba kane ka jingpynsawa na ki ïing ki sem lane hangno hangno phi don ha kane ka por. Ngan pule dkhot kaba 13, ka ong kumne. Kumta keiñ ki long ki lynti jong kita baroh kiba klet noh ïa U Blei, bad ka jingkyrmen jong uba khlem Blei kan ïap duh noh. Ka jingkyrmen jong uba khlem Blei kan ïap noh. Kan ïap duh noh, ka ktien ka jong U Blei. Shuwa ngan ai phi ka subject ha kane ka por, ngin ïa kylli shuwa mano ba kren ïa kane ka dkhot bad shano la kren ïa kane ka dkhot. La kren da u paralok jong u Job uba kyrteng u Bildad. Uwei na ki lai ngut ki paralok, uwei na ki lai ngut ki paralok jong u Job. Une u dei u Bildad, u la kren ïa ka ktien jong u Job ban jubab ïa u Job ha ka nongrim jong ka jingsngewsih ka jong u Job, ka lamen ka jong u Job, ha ka lynnong kaba 6 bad ka lynnong kaba 7. Bad u Bildad u la accuse, u la kynnoh bym dei ïa u Job. Ha ka lynnong ba 8, ka dkhot kaba 3. Ngin ïa pule sdang hangne, ka ong kumne ka ktien jong U Blei. Peit u Bildad u argue, u ïatainia ba u Job, ba U Blei u long uba hok. Ha ka dkhot kaba 3, U Blei u ju pynbakla ïa ka jingbishar. Kata ka jingong jong u Bildad, ka mut God is just. U Blei u long uba bishar hok. Ha ka dkhot kaba 4, u ïa argue bad u Job, u ong, ngan pule dkhot kaba 4. Lada ki khun jong me ki la leh pop ïa u, bad ba u la ai noh ïa ki ha ka kti ka jingryngkang jong ki. Kaei ka jingmut jong u Bildad? Lada ki khun jong me ki ïap, lah ban dei namar ba ki la leh pop pyrshah ïa U Blei. Ha ka dkhot kaba 5 haduh ka dkhot kaba 7, u Bildad u ong, ko Job, lada nga dei shisha uba hok, U Blei un restore, lada un pynïoh pat ïa me. Dkhot kaba 5 haduh ka dkhot kaba 7. U pynskhem u Bildad u ong, katkum ka tradition jong ki tymmen, 8 haduh 10 ka dkhot, ka shu long kumta, ong u Bildad. Kumta dkhot kaba 11 haduh kaba 12, u Bildad u ai da ka nuksa. U ong kumne, u thung shut, u thung shut, u papyrus ha ka phareng, u thung shut u lah ban mih khlem ka ktieh, u kor u lah ban san khlem um. 12, katba u dang jyrngam hi, bym pat lah ot, u ïap stai noh, kham kloi ban ïa uno uno u jhur, ong u Bildad. Ba kumta u batai ïa kata ha ka dkhot kaba 13, ïa kata ka dur jong uta u bymman, sngap 13. U ong u Bildad, kumta keiñ ki long ki lynti jong kita baroh kum uta u thung shut, kiba klet noh ïa U Blei. U dang mut ba u Job u klet ïa U Blei. Bad ka jingkyrmen jong uba khlem Blei kan ïap duh noh. 14. Uba ka jingkyrmen jong u kan pra noh, bad uba ka jingshaniah jong u ka long ka snor thap bawa. Para bangeit jong nga, ka theology jong u Bildad, 50% ka dei, 50% ka lait. Balei ngan batai ïa phi? Namar ka rukom kren jong u Bildad, u dang mut u Job u leh pop ei ei ïa U Blei. Ïa kata u ong ïa ki kitai ka Baibl ka ïa ban sngewthuh. Naba ngi leit phai ïa ka lynnong kaba nyngkong. Ka dkhot kaba nyngkong ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u Job u long uba hok. Ngan pule dkhot kaba nyngkong, kaba nyngkong. Haba don u briew ha ka ri Us uba kyrteng u Job, ute uta u briew u long uba janai bad uba beit, bad uba sheptieng ïa U Blei, bad uba kiar noh na kaba sniew. Uta u dei u Job, a righteous man. U dei u briew uba hok. ka jong U Blei. Buh ha ka jingmut ka jong phi ïa kane ka por. Ba ka jingsngewsat ha ka jingim jong u Job kam dei ka punishment na U Blei, ka dei ka jingtynjuh na U Blei. Ka pher ka punishment bad ka testing. Kaei kaba jia ïa u Job, kaei kaba jia ïa ka ïing ka jong u, kam dei ka punishment. Ka dei ka jingtynjuh, ka dei ka testing. Te nga ong biang, u Bildad u la bakla ha kaba dei ka theology. U ngeit ba ki briew kiba bha ki roi, ki briew kiba sniew ki jynjar. Kata ka dei ka jingmut, ka jingmut jong u Bildad. Good people prosper, bad people suffer. Ba ki briew ba bha ki man bha, ki briew kiba sniew ki jynjar. Kata ka dei ka jingmut ka jong u Bildad ïa u Job. Dei ba ngi peit ka dkhot kaba 13, ka dei ka janmiet. Ngin ym kren ïa ka jingkynnoh jong u Bildad namar u pyndonkam bakla ïa ka jingmut. Hynrei ka dkhot kaba 13 ka don ïa ka jinghikai kaba kordor ha kane ka janmiet, ka theological principle. Ka dkhot kaba 13 ka dei kaba shisha. Ngan pule ka ong kumno, Job ka lynnong kaba 8, 13, ngan pule biang. Ka dkhot kaba 13 ka long kaba shisha. Ba ka lynti jong uta uba klet noh ïa U Blei, ba ka jingkyrmen jong u khlem Blei, ba khlem Blei kan ïap duh noh. Kata ka dei ka reality. Hynrei u Bildad u la pyndonkam bakla ïa ka jinghikai kaba kordor, ïa ka jingmut kaba kordor ha kaba dei bad kane ka bynta. Te kumta ka dkhot ba 13 ka dei kaba long kaba shisha, long kyllum lang ïa baroh shisha. Namar ka pynpaw ïa ka jingbaham kaba shisha. Wat la ba u Bildad u pyndonkam bakla ïa ka jingmut ka jong ka ha kaba dei bad u Job. Te kumta ka subject ka jong nga ïa ka janmiet, ka jingkyrmen shabar U Khrist ka long kum ka snor thap bawa. Kata ka dei ka subject ka jong nga ïa ka janmiet. Ka jingkyrmen shabar na U Khrist. Katkum ka dkhot kaba 13 bad 14, ka long ka snor thap bawa. Ngi sa peit ïa kata, balei la ka jingkyrmen shabar U Khrist ka long ka snor thap bawa. To ngin peit sha ka point kaba nyngkong. Ka lynti jong kito kiba klet ïa U Blei. Ka point kaba nyngkong, ka lynti jong kito kiba klet ïa U Blei. Ïa don napdeng jong ngi ïa kane ka por. Ngi shong, ngi shong ha ka jingïaseng ka jong ngi. Hynrei ha ka jingim bad ka jingmut ka jong ngi, U Blei um don satia. Kynmaw bha ïa kata nga ong ïa phi. Um dei tang ïa ba sngap na shabar kane ka jingpynsawa. Ka dei nyngkong ïa ngi, ngi shong ha ka jingïaseng, ngi rwai ïa ka jingrwai, ngi pyndep ïa ka jingwan jong kane ka Bible study, hynrei U Blei um don ha ka jingmut bad ka dohnud ka jong ngi. Ka lynti jong kito kiba klet ïa U Blei. Haba ong klet ïa U Blei, ka mut ba ngim don ka jingtip shaphang jong U Blei. Haba ong klet ïa U Blei, ka mut ba ngim don ïa ka jingtip shaphang jong U Blei. Hynrei ka dei ka jingim, lane ka rukom im, i thied kumba U Blei um don. Kata ka dei ka jingmut. Haba ong klet ïa U Blei, ka mut ba nga ngam tip ïa U Blei. Ka dei ka jingim, ka dei ka rukom im, thied kumba U Blei um don. Shai ne shai ne? Shai ne shai ne? I thied kumba ki briew ki im, ki ïaid, i kum bym don Blei. Ba dei hangne ka Salm, ka dei ka lynnong kaba 14, ka Salm kaba 14, ka dkhot kaba nyngkong ka ong, tang u bieit u ong ba U Blei um don. Ha ki, U Blei um don ha ka picture ka jingmut bad ka jingim ka jong ki. Te kumta ka jingklet ïa U Blei kam dei ka jingbym tip ïa U Blei. Lei ba ka ruh ka lynnong kaba nyngkong, u Paul u ong ki tip ïa U Blei hynrei ki kyrdem ïa ka jingshisha. Ka Rom ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 18. Ngan sa pule ka dkhot kaba 21. To ngan pule ka dkhot kaba 21. Ka ong kumne. Rom 1:21. Namar haba ki la tip ïa U Blei, kim shym la pyndon burom ïa u kum U Blei, lymne kim shym la ainguh. Hynrei ki la man thala noh ha ki jingpyrkhat jong ki, kumta la pynsynñiat ïaw ïa ka dohnud bieit jong ki. Ki tip ne em ïa U Blei? Ki tip ïa U Blei. Hynrei kim shym pyndon burom ïa u kum U Blei. Peit ka dkhot ba 18. Peit ka dkhot kaba 18. Ngi ïohi hangne, namar ka jingbitar U Blei la pynpaw na bneng pyrshah ïa ka jingbymru Blei bad ïa ka jingbymhok baroh phar ki jong ki briew kiba pynpep keiñ ïa ka jingshisha da ka bymhok, ong ka ktien ka jong U Blei. Ki suppress, ki pynpep ïa ka jingshisha, ki ïakyntait ïa ka jingshisha. Wat la ki tip ïa U Blei, hynrei kim treh ban pyndon burom ïa u kum U Blei lane ban ainguh ïa u kum U Blei. Ba u Job u ong, leit biang ka lynnong ba 8 u Job, kata ka dei ka lynti, kata ka dei ka rukom im, kata ka dei ka direction jong kine ki briew kiba ong U Blei um don. Job ka lynnong ba 8, o ka lynti jong ki briew kiba klet ïa U Blei. Kata ka dei ka rukom im. Ngan pule ka dkhot 13. Kumta keiñ ki long ki lynti jong kita baroh kiba klet noh ïa U Blei. Ngin sa pyni ïa ka dkhot kaba 11 bad ka dkhot kaba 12 hadien katto katne por. Wat la ngi sngewthuh, para bangeit jong nga, ba ka jingim ka jong ngi ka lah ban leit noh ha kano pa kano ka por. Don na pdeng jong phi kiba sngap ïa ka khubor ha kane ka jingim, ba ong ban dang wai ka jingseng, ngan nang im. Don kiba thikna ha kane ka por, kiba shong ha kane ka bneng mane ba ong ba ngan nang im hadien 5 minit, ym lah ban tip, hapdeng ka 1 second U Blei u lah ban shim noh ïa ka jingim ka jong phi. Hynrei ki briew ki im ha ka jingbymkhuslai bad ha ka jingbymsalia. Kim pyrkhat ïa kaei kaei. Ha ka dohnud jong ki, kim tip shaphang ka jingim bymjukut. Para bangeit jong nga, kane ka pyrthei kaba ngi shong kan ym neh bymjukut. Ki tip ïa kata, ka jingim ha ka pyrthei ka dei tang shipor. Ki briew ki tip ïa kata, hynrei ki sngew sarong, ki im i thik kumba U Blei um don. I thik kumba U Blei um don. U Job, u Bildad u phai lei lei kyntien ha u Job, kumta keiñ ki long ki lynti jong kita baroh keiñ kiba klet ïa U Blei. Para bangeit jong nga, naduh ba ka pop ka bsut sha kane ka pyrthei, kane ka dei ka condition, kane ka dei ka jinglong jong uwei pa uwei u briew. Ha ka jingbymman ka jong ki, ki briew ki ïaid ha ka lynti kumba U Blei um don. Da ki klet ïa U Blei. Ki klet ïa U Blei. Ba kata ka dei ka lynti ïaid ka jong ki. U Paul u ong, dei hangne, naduh ba ka pop ka bsut sha ka pyrthei, ïa ki dohnud jong ki la pyndum satia, la pyndum tiew tliw, ka dum ka dohnud ka jong ki. Bad dei la daw, da lade hi kin lah ban wan keiñ sha ka jingshai. U Bildad u ong, kumta keiñ ki long ki lynti jong kita baroh keiñ kiba klet noh ïa U Blei. To ngin peit na ka dkhot kaba 11, ka long kumno ka lynti ka jong ki. Peit na ka dkhot kaba 11, u thung shut, u lah ban mih khlem ka ktieh. Ka jubab ka long em. U khor u lah ban san khlem um, em. Katba u dang jyrngam hi, bym pat la ot, u ïap stai noh, kham kloi ban ïa uno uno u jhur. 14, uba ka jingkyrmen jong u kan pra noh, bad ka jingshaniah jong u ka long kum u snor thap bawa. Ha ka dkhot kaba 13, ba ka jingkyrmen jong uta u briew uba ïaid ha ka lynti uba klet noh ïa U Blei, ka jingkyrmen jong uba khlem Blei kan ïap duh noh, ong ka ktien ka jong U Blei. Ki tip ïa U Blei, hynrei ki la kumno, ki khyrdem ïa ka jingshisha. Ïa kynmaw ïa kane ka bynta ha ka Jutang kaba Rim, u Pharaoh ha ka kitab Exodus. U ïohi ïa ka nemstiew ba la wanrah da U Blei ki Israel. U ïohi ïa ka kambah, u ïohi ïa ka bor jong U Jehobah. Hynrei ka Baibl ka ong, u pyneh ïa la ka jong ka dohnud. U khlem peit ïa ki sakhi ba don U Blei, don U Blei ba khraw bor. U la kyntait ïa ka ban pynhapoh ha ka bor, ha ka mon ka jong u. Uta u dei u Pharaoh. Uta u dei u Pharaoh. U tip ba U Blei ba shisha u don, hynrei u refuse ban submit sha uta U Blei. U pyneh ïa la ka jong ka dohnud. Bad lada phi pyneh ïa la ka jong ka dohnud, U Blei ruh u pyneh ïa ka dohnud ka jong phi, ong u Paul na ka Rom ka lynnong kaba 9. Kata ka dei ka jingim kaba ïaid ha lynti jong kita keiñ kiba klet noh keiñ ïa U Blei. Leit bad nga sha jutang kaba thymmai. Lukas lynnong ba 12, 16 haduh 21. Ka kren shaphang uto u riewspah uba bieit. To ngin pule ka lynnong kaba 12 Lukas, ka dkhot kaba 16 haduh ka dkhot kaba 21. Lukas 12:16 haduh 21 ka ong kumne, ngan pule na ka bynta jong ngi lang baroh. U la kren ruh ha ki Pharisi, ha ki u da ong, ka bri uwei u briew uba riewspah ka la sei bha shibun. Te u la puson ha lade, u da ong, kumno ngan leh? Naba ngam don jaka ha kaba ngan lum ïa ki soh jong ka shlei. U ong ha jong ka mynsiem, kumno ngan leh, la don shibun kiei kiei. Ha ka dkhot kaba 16, 17. Phi 18 u la ong te, ïa kane ngan leh, ngan leit ïa ki tiar jong nga, ngan tei ïa kiba khapkhraw, te hangta ngan lum ïa u kew jong nga bad ïa ki mar jong nga baroh, bad ngan ong ha la ka mynsiem, ko mynsiem, pha don shibun kiei kiei sngap. Oh my soul, you have so many goods. Pha don shibun kiei kiei ba la buh lypa ïa bun snem. To shong suk ade, to bam ani, to dih, to leh kmen. Une u briew u kren ïa lade. Te ka dkhot ba 20, hynrei U Blei u ong, a me uba bieit, ha kane ka miet yn pan noh ïa ka mynsiem jong me na me. Ki jong no te kin long kita kiei kiei kiba la khreh lypa. A me uba bieit. Wat nym hap ha ka jinglong jong une u riewspah uba bieit. A phi kiba ngeit ba shong hangne ha ka ïing bade. Haba U Blei un shim noh ïa ka mynsiem ka jong phi ha ka por, ki jong no kito baroh kiba phi la pynkhreh lypa na kata ka lashai ka jong phi? Kaei ka jinghikai hangne? Une u riewspah u la plan lypa ïa ka retirement, hynrei u khlem plan ïa ka jingim bymjukut. Ïa ka retirement la plan lypa. Ngan lum, ngan lang, ngan thep, ngan tei, ngan pynlang lypa. Lashai ngan bam, ngan dih, ngan leh kmen. U kren ïa lade, a ka mynsiem jong nga. Hato ngim long ba long riewspah ma ngi ruh? Hato ngim long ba long u Pharaoh ma ngi ruh? Ngi la plan lypa ïa kiei kiei. Ka skul yn phah kumta. Ngam ong ka long ba bakla ban pyrkhat ïa ka skul. Ka kam ngin trei kumta. Ngam ong ka long ba bakla ban ong ba ngin trei kumta. Ngin leh kumta. Lehse kum ki briew ngi plan. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, namar ki plan jong ka doh baroh, pynkhreh ïa ka bymjukut. Plan ïa ka bymjukut. Wat ïaid kum ki briew kiba klet ïa U Blei. Phi, haduh kano ka pop ba u Soitan ka la kah matlah ïa ngi, haduh ba ngim ïohi ïa ka jingma jong ka mynsiem. Phi na kren mynsiem, phi na kren gospel, phi na kren bneng dujok, bymjukut kam rung mynta ha ki briew. Kam rung. Ka jingmut jong ki ka dei ha pyrthei. Ki dang mut ba kane ka pyrthei kan long kumne kumba ka long. Oh, ka Baibl ka ong, yn thang da ka ding. Oh, kan um kumba um u mombiti haba khluit kata ka ding. Yn thang ïa ki baroh. Ïa ka mynsiem ngim treh ban kren, ïa ka jingshisha ngim treh ban kren. Hadien ba ka daw ba wan ki briew ïakynduh. Pastor, ngi kwah noh ban shakri, ban sngap ïa ka Baibl, ngam kwah ban shu entertain ïa ki briew, nga da kwah ban kren ïa kane kaba dei. Nga kam mut tang ba la wan la kmen, hap ban pynthikna ba uto u briew, kato ka briew, ki la thrang ïa kaba dei, lym kumta ka ministry ka fail. Ka jingshakri jong ka balang kam kren tang ïa ka jingbun paid. Lane haba ngi don hapoh kut jong ngi, ka jingshakri ka long ban ïalam ïa ki briew na ka jingdum jong ka jingshai, ba kin tip ïa ka dor jong ka mynsiem. ka jong ki. U Jisu u ong, lada kane ka miet ong U Trai, lada kane ka miet ong U Trai kaba ka gospel u Markos un shim noh ïa ka jingim ka jong phi, phin leh kumno? Jisu u ong kumta, gospel Markos la kren bad kata. Kan myntoi u briew un ïoh ïa ka pyrthei baroh kawei, un duh ïa ka mynsiem, wat la katta ki shkor jong ki stet ki lum. Ka jingeh dohnud jong ki Pharisi ka pynlong ïa U Jisu ban pyndonkam ïa kawei ka kyntien na u Isaïah ban ong kumno? Hana ki don ki shkor ai kin ym sngew, hana ki don ki khmat ai kin ym ïohi, khnang ba kin ym sngewthuh, ba kin ym wan sha ka jingkylla kaba mut. Phi pyneh dang biang, hana U Blei u pyneh la kut. Leh nga Lukas lynnong kaba 17. U Jisu u pynkynmaw ïa ngi ïa ka Genesis lynnong ba 6, dkhot kaba 5 ha ka lynnong kaba 17. Ngin sa leit, leh nga lynnong ba 17 Lukas. Lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 25 ter ter. U Jisu u wanrah ïa kaei kaba jia ha ka Genesis ka lynnong kaba 6, dkhot kaba 5. Ïa ngan pule ka Genesis mynta bad sha ka kti kadiang ka Genesis ka lynnong ba 6. Ha ka kti kamon bad Lukas lynnong ba 17. Ïa ngin peit bad nga, namar ba wat u Bildad u la misuse ïa ka jingthmu, ïa ka jingmut jong kane ka reality. Hynrei ngim lah ban lait na ka theological principle ban hikai na ka bynta jong ngi. Genesis lynnong ba 6, ka dkhot kaba 5 ka ong kumne. Te U Trai u la ïohi ba ka jingleh bymman jong u briew ka la khraw eh ha ka pyrthei, bad ba ka jingthmu baroh ki jingpyrkhat ka dohnud jong ki ka long bymman ha la ka sngi. Kata ka dei dkhot kaba 5, ka jingbymman ka jong u briew ka la khraw. Nangta ka jingthmu baroh ki jingpyrkhat ka dohnud ki long kiba bymman ha la ka sngi. Kaba kynja mynsiem ha ki kam treikam. Sngap ïa nga, para bangeit ba ïeit, kaba kynja mynsiem ha ki kam treikam. Ki thait ban ïakren ïa kaba kynja mynsiem. Ki thait ban kren ïa ka jingshisha. Ki thait ban kren shaphang jong U Blei, shaphang ka ktien ka jong U Blei. Kaei U Blei u kwah na ka bynta jong ngi. Kim kwah ïa kata ka discussion. Ki long spiritual indifferent. Dei nga kyrmen ba U Blei kumba u pynhap ïa u Saul na u kula sha madan, un pynhap ïano ïano ha kane ka janmiet shuwa ba kan die ka por. Lada U Blei um leh kumta, para bangeit ba ïeit jong nga, ka dohnud jong ngi ka long kaba tharaw ha ka ktien ka jong U Blei. Hynrei ba nga pule pat Lukas lynnong ba 17, U Jisu u wanrah ïa ka story jong ki briew ha ka por jong u Noah. Hynrei u kham kren kumba kren ha ka dkhot kaba 5. Pynban U Jisu u kren ïa kita ki ordinary activities, kita ki kam kiba ki briew ki ju leh ha la ka sngi. Peit Lukas 17 dkhot kaba 25 ter ter. 26 ngan pule. 26. Te kumba ka long ha ka sngi u Noah, kumta ruh ka long ha ka sngi u Khun u briew. Ki la ïa bam, ki la ïa dih, ki la ïa shongkurim, ki la pynshongkurim. Tang da ka sngi ba u Noah u la rung hapoh kata ka ïing lieng, mynba kata ka jingshlei ka la wan, ba ka la pynjot noh ïa ki baroh. U pynkynmaw ruh ka story shaphang kaba dei u Lot ha Sodom bad Gomorrah, dkhot ba 26, kumno. Kumba long ka sngi u Lot, ki la bam, ki la dih, ki la thied, ki la die, ki la thung, ki la tei. Hato kane kam dei kaba ki briew ki ju leh man la ka sngi? Hato kine ki dei kita ki normal activities? Hato ki briew ki bam, ki dih, ki thied, ki tei, ki shongkurim, ki shongkurim? Kam long ba bakla ban ïa bam ban ïa dih, ynda te la ïap pat me bam shuh kap tur da. Haduh don ki briew ba nang kam bakla ïa kane ki ong, wat ïathuh shongkurim shuh. Kam kren ïa kata ruh, para bangeit. Kam long kaba bakla ban ïathuh shongkurim, ka pyndonkam burom ïa U Blei. Kam long kaba bakla ban ïa tei, ban ïa thied, ban ïa die, ban ïa tei. Ka dei kaba ngi dei ban leh, hynrei kaei ka problem hangne? Kaei ka problem hangne? Ka problem hangne kam dei tang kita ki kam kiba ngi leh man la ka sngi. Ka problem hangne ka dei ka jingim, ka jingim kaba ym don ïa U Blei ha ka jingmut ka jong ki. Teng teng, ada u Hindu ïa kumta ym lei lei. Nga teng teng nga bylla ïa phi, ïa phi te, ïa phi nyngkong. Ïa phi nyngkong. I kum bym don Blei, wat haba ngi la ong la pynim ïa ngi. Haba la pynbaptis ïa ngi, la pynïasoh sha ka balang, i kum bym don Blei. Kumba long ki briew ka por jong u Noah, kiba leh bymsuidñiew ïa ka jingmaham. Hato U Blei u khlem maham ïa ki briew por Noah, ong kumno? Lada kim kylla ka bamut, leh kumno? Ka jingshlei ïung kan wan ha ka pyrthei. Ki khyrdem ïa ka jingbishar ka jong U Blei. Ki im ïa ka jingim ka bym kynmaw Blei, ka bym sheptieng Blei. Ki im ïa ka jingim long thik kumba ki ong, ngin im sah ha kane ka pyrthei, ngin ym ïap shuh. Ki ïohi ba ka jingkylla bamut bad ka jingphai sha U Blei ha U Khrist kan long kaba donkam ïa ki. Ka matlah ïa ki da ki pop ki jong ki. Da ki pop ki jong ki. Ka matlah ïa ki da u Soitan, haduh ba kim sngewthuh ïa kata ka jingshisha jong ka jingbishar ka jong U Blei bad ïa ka jingim bymjukut. Para bangeit jong nga, U Khrist u la wan bad un sa wan ha ka sien kaba ar. Kita keiñ kiba ïaid ha ka lynti, ithik ba ki klet ïa U Blei, ka long kaba ma ïa ka jingim ka jong ki. Shuwa ba ka jingpynjot kan wan, to kylla ka bamut. Shuwa ba ka um kan shlei, to kylla ka bamut. Shuwa ba ka ding kan bam duh, to kylla ka bamut. Ka bamut, wat ri, wat leh mynleh. Ïa ka jingïasap baroh yn pynpaw ka khet ka jong U Blei. Yn tip mano shisha kita ki langbrot bad mano shisha kita ki bym dei ki langbrot. Hato ba ong kumta ha ki gospel, yn pynïakhlad ïa ki blang ne ki langbrot? Kin ïeng lang, yn pynïakhlad. Na ka liang ka jong nga ngam ithuh, phi bym tip, hynrei ngin pynthikna. Namar ka lynti jong kita kiba klet ïa U Blei ong u Job, kin long kum uto uwei u thang shut. Kin long kum u thung shut. Ha ka dkhot kaba 11, ka jingkyrmen ka jong ki kan ïap duh noh, ong ka ktien ka jong U Blei. Dei tang Mynsiem Bakhuid jong U Blei uban ktah ïa ngi bad ngi la sngew lyngba kane ka jingpynsawa. Namar katba nga nang kren na kane ka jaka, nga kren khamtam nyngkong ïa kiba shong ha ki bench jong ki ïingmane. Ba bun bah kiba shong ha ki bench jong ki ïingmane kim len ba U Blei um don. Hynrei ki ju im ithik kumba U Blei um don. Kim len. Kim len. Ju don phi uba shong ha bench ïingmane ong bym don Blei? Ne ka jingim ka jong ki ka batai ïa kata. Sha ka jingbishar ka jong U Blei. Lada ka jingim bymjukut ka long kaba kordor na ka bynta jong ngi, kan don ka revival kaba shisha hapdeng jong ki briew kiba shong ha ki kot jong ka ïingmane, ne shabar jong ka ïingmane, kiban wan sha ka jingshisha, kiban sliang ïa ka, kiban im ruh na ka bynta jong ka. Kaba sngewsih ka long, kam bun kim long kumta. Kumta u Job ka lynnong 8, ka dkhot kaba 13, ngi la pule, ngin pule ka dkhot kaba 11 haduh 12. U thung shut u lah ban mih khlem ka kti, u kor u lah ban san khlem um, em. Katba u dang jyrngam hi, bym pat lah ot, u ïap stai noh kham kloi ban ïa uno uno u jhur. Ki don ïa ka jingim, hynrei ka jingim khlem ka tyllong kaba shisha. Ki don ïa ka jingim, tangba kim don ïa kata ka tyllong kaba shisha. Ka jingim kaba khlem ka tyllong kaba shisha kan ym lah ban neh slem. U Blei u kren ïa ki briew ki jong U Blei, kitab jong Jeremiah, balei phi ïeh noh ïa u tyllong jong ka jingim ban leit sha kita ki pung kiba pei? Ka jingklet ïa U Blei ka long kum u jingthung khlem ka um. Ka jingklet ïa U Blei ka long kum u jingthung khlem kawom. Ki briew ki lah ban i long successful. La ka long ha ka ministry, la ka long ha ka kam ka jam kaba ki trei, la ka long ha ka bynta ki lah ban i long successful. Ki lah ban long ruh i kumba ki long ki riewblei. Ki lah ban long kum ki briew kiba i skhem bha, da peit na baroh ki liang, roi ha baroh ki liang. Wat lut rong kiba riewniam ha baroh ki liang. Hynrei khlem ka tyllong kaba shisha, u Job u ong kin ym neh slem. Ka Sang ba 36, ka dkhot kaba 9, ngan pule. Ka Sang ba 36, ka dkhot kaba 9. Ngan pule na ka bynta jong phi. Baibl ka ong kumne. Namar bad me ka don ka pukri ka jingim. Ha ka jingshai jong me ngin ïohi ïa ka jingshai. Me long kaei? Me long kaei? Ka pukri ka jingim. Hato U Trai u long ka pukri ka jingim ka jong phi? U Jisu u ong ha ka Gospel Ïoannis, a don ot noh ïa uta uwei u tnat dieng na u dieng sawaiñ. Kynja ïa uta u tnat dieng, u dei u niam ne? Un ïap sai. Un ym lah te ba uta u tnat dieng un seisoh ban ot noh ïa u na u dieng sawaiñ. Peit, ngan pule lynnong ba 15, Gospel jong Ïoannis. Ka tnat baroh kaba ha nga kaba ym seisoh un ngor noh, bad ka tnat baroh kaba seisoh u khlad noh ïa ka, ba kan ïoh seisoh kham bun. Phi mynta phi long kiba khuid da ka ktien kaba nga la kren ha phi. To ïaineh ha nga bad nga ha phi, kumba ka tnat kam lah ban seisoh na lade hi, lymda ka ïaineh ha u dieng sawaiñ, kumta ma phi ruh lymda phi ïaineh ha nga. U ong ma nga long u dieng sawaiñ, ma phi ki tnat, uta uba ïaineh ha nga bad nga ha u, uta u seisoh shibun. Kaei ka subject ka jong nga? Ka jingkyrmen shabar U Khrist ka dei ka jingkyrmen kaba long kumwei? Kum ka snor thap bawa. Nga ong ïa phi, kum ka snor thap bawa. Ngi sa peit ka snor thap bawa, balei ba u Job u ong, balei ba u Bildad ha ka kitab u Job u ong ba kumta ba ka long kum ka snor thap bawa? Ka don ka jingmut. Ngi ïohi ka snor thap bawa na ka por sha ka por, tangba ngim ju pyrkhat ïa ka. Point kaba ar, the nature of false hope. Ka jinglong jong kata ka jingkyrmen kaba thala. Job ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 13. Ngan pule, ka ong kumno. Kumta keiñ ki long ki lynti jong kita baroh kiba klet noh ïa U Blei. Khlem ka tyllong kin ïap sai. Kin ïap sai, long ïa phi, kin ym lah shah slem. Ki lah ban shah shipor ha ka pyrthei. Ynda ki ïeng ha khmat jong U Trai kin ym lah ban shah slem, ngi sa poi shata. Ka bynta kaba ar, u ong kumno u Bildad ïa u Job. Ka jingkyrmen jong uba khlem Blei. Kata ka jinglong jong ka jingkyrmen kaba khlem Blei. Ka jinglong jong ka false hope. Ka jingkyrmen kaba thala. Kaba mut, ki briew kiba ym riewblei ki don ïa ka jingkyrmen. Baroh ki briew ki pyrthei ki don ïa ka jingkyrmen. Uba long Khristan bad uba ym long Khristan, baroh ar group ki don jingkyrmen. Phi ju kynduh ïa ki briew ba ong ngim ju don jingkyrmen? Wat uba pang la jia ïa u ong kumno, nga don jingkyrmen ba ngan khiah. U buan pet u ong kumno, ngi kyrmen ba phin khiah noh. Ju don ki briew kiba ym ju don jingkyrmen, bym ju ap ïa ka jingkyrmen. Bad ba tip Jisu, bad bym tip Jisu, ba shong ha ïing mane, habar ïing mane, ki don ïa ka jingkyrmen. Hynrei u briew uba khlem Blei, ka jingkyrmen jong u ka long kaba thala, ong u Bildad ha kane ka bynta, ha ka dkhot kaba 13. Ïa ka leh mynta Mathaios lynnong ba 7, ka dkhot ba 21 haduh 23. Baroh ki briew ki don ka jingkyrmen. Hynrei ki don ka jingkyrmen khlem U Khrist. Peit Mathaios lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 21 haduh ka dkhot kaba 23. Ngan pule, ong kumne. Ym ong u briew baroh uba ong ha nga, Trai, Trai, uban ïoh leit hapoh ka hima U Blei. Ka jingma Trai, Trai ka mut ki don jingkyrmen ban ïoh leit ha ka hima ka jong U Blei. Hynrei ïa uta keiñ uba leh ka mon u Kpa jong nga uba ha bneng. 22. Shibun kin ïa ong ha nga ha kane ka sngi, A Trai, A Trai, ngi shym la ïalap da ka kyrteng ka jong me, ngi shym la beh noh ïa ki ksuid da ka kyrteng ka jong me, ngi shym la leh shibun ki kam bah da ka kyrteng ka jong me, ngi shym la pynbaptis, la kha ba ka balang, ym shym la wan jingïaseng Bible study, haba ngan kha ka ïing Khristan, haba ngan ap, haba ngan pynjrong ïa kaei kaba thoh hangne, kata ka jingmut balei? 23. Ynda kumta te nga ruh ngan ong pyrshah ha ki, ngim ju ithuh ïa phi, khie leit noh na nga phi kiba ju trei bymman. Ki la khot kyrpad da ka kyrteng ka jong U Trai. Ki la ïathuh lypa da ka kyrteng ka jong U Trai. La ïalap da ka kyrteng ka jong U Trai. La beh ksuid da ka kyrteng ka jong U Trai. La leh kam bah da ka kyrteng ka jong u, kaba sngewsih ka long, ynda la kut ka dkhot kaba 23 ong, Trai ong, khie nga shadien, ngam ju ithuh ïa phi. Mutdur ba phi hangne phi shong ka jingïaseng. Mano ba ong ban leit dujok? Don ne ba nang ne ban ong ban leit dujok, ban pynrah ïa phi. Mano ba kwah leit dujok, ban don uwei ruh ban rah ban ong ban leit dujok. Baroh ba kwah leit bneng, ka dei ka jingkyrmen ka jong ngi. Ynda poi hangtei, U Trai u ong, khie shadien, ngam ju ithuh ïa phi. Phi ki nongleh bymman, phi leh kumno? Phi para bangeit ba ïeit jong nga, phi ïa bynnud bha ïa kane. Don ki kam bah, don ki kam bah ki lah ban long kiba shisha. Teng teng U Blei u lah ban pyndonkam lyngba kita ki atiar bym nam. Atiar bym nam. U Judas ha ka Gospel Mathaios 10 u leh ïa ki kam bah tang ba um dei ban ïoh ïa ka jingpynim. Ka lah ban jia ka kam bah, U Blei u lah ban pyndonkam ïa phi. Tang ba la khlem pynim ïa phi, u lah. U Judas uwei na ki example. Kaba ar, phi ïa ban bat bha. Ha Mathaios 24, ka dkhot kaba 24 ngan pule. U jinglong maham lypa ha ki sngi kiba khatduh kin mih ïa. Kin mih ki Khrist lamler, ki nongïathuhlypa ba bakla, ba kumta ter ter. Ngan pule 24, 24. Peit ngan pule hangne, ka ong kumne, 24, 24. Naba ki Khrist lamler bad ki nongïathuhlypa ba lamler kin mih noh bad kin pyni ïa ki dak kiba khraw. Kin leh kumno? Kin pyni ïa ki dak kiba khraw. Phin tip ïa ki, phi lah ban identify ïa ki tang lada phi tip ïa ka ktien ka jong U Blei, lym kumta phin ngop. Namar ba ki khring ïa ki briew, ki manipulate ïa ki briew, ym da ka ktien, da ki kam bah bad da ki dak khlak. Kata ka dei ka jinglong jong ki Khrist lamler, kin ym kren ïa ka sound expositive preaching jong ka ktien jong U Blei. Kin pyndonkam bakla ïa ka gospel, kin bujli ïa ka gospel, kin ym kren ïa ka ktien ka jong U Blei, kin manipulate ïa ki briew da ki kam bah. Peit hangto ka ong kumno. Kin pyni ki dak kiba khraw bad ki jingbylla. Peit kumno, kat ban aïu, ban ïalam sha ka ïing ne ban shukor ne? Ban shukor la ka lah. Wat ïa kiba la jied. Wat leh sting para ba kdew ha kata ka bor. Dei u Paul u kren ha kaba 2 Thessaloni 2:9, kin ïoh ïa ka bor na u Soitan haduh ba katne ki lah ban leh, wat ban ïalam bakla, wat ïa kiba la jied. Hi, u Soitan u lah ban bud pyrthuh. U Soitan u lah ban bud pyrthuh. Hynrei ka mih na u ka dei ka jingshukor. Kumta Gospel Mathaios lynnong 7, ki la sngewskhem ha ki activities ki jong ki. Ki dei ki false prophet baroh, pule shadien na ki soh ki jong ki, phin ithuh ïa ki. Ki kynriah noh na ka lynti jong ka diengphna, ki kynriah na ka lynti jong ka gospel, ki kynriah na ka lynti U Khrist. Hynrei U Blei sovereignly, i kumba u pyndonkam ïa ki, hynrei kim dei kiba jong, kim dei ki jong U Trai. Ba kumta ba kim dei ki jong U Trai, ynda ngi pule ha kaba 21, 22, 23, ka jingkyrmen jong ki ka dei ha ki niam ki jong ki, ha ki activity ki jong ki, ym dei ha U Khrist. Ynda ki la poi ha ka khet ka jong U Blei ka ong, ka jingai Blei ka khraw ïa nga namar U Khrist. Kim ong kumta, ki ong nga la ïalap, nga la beh ksuid, nga la leh kam bah, ki list ki activities ka jong ki. U Jisu u ong kumno, khie shen jong nga, ngam ju ithuh ïa phi, phi ki nongleh bymman. Kumta Job 8 rukom 14. U ong kata ka jingkyrmen ka dei kaei, ka snor aïu, thap pawa. Kata ka dei ka jingkyrmen. Kaba dei ka jingkyrmen. Tangba ka dei kaei, ka snor thap pawa, para bangeit jong nga. Te kumta, ki briew ki bym tip Blei, ki briew ki bym klet Blei, ki briew ki bym ïeit Blei, bym ïeit jingkyrshan, ki don jingkyrmen. Te ka jingkyrmen jong ki ka long kaba bakla. Ki kyrmen ha ki kam babha. Ki kyrmen ha kita ki nongdkhot, ha kita ki balang ki jong ki, kynthup ruh ïa ngi. Don ruh kiba don jingkyrmen ha u lum jingtep. Haduh ba u lum jingtep u ka long u maw jingthut na ka bynta kiba bun ba kin kum, ba kin wan sha ka jingshisha. Kyrmen ha ka jingbaptis, kyrmen ha ka jingduwai. Oh, kyrmen ha kita ki jingim bha ban ïa kiwei. Kyrmen ha ki niam ba shabar. Don ruh kiba shaniah ha ki jingdon jingem ki jong ki. Nga challenge ïa phi, kata ka dei ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei, ngim lah ban len. Don ruh kiba shaniah ha ka theology. Clearly kata, kynmaw ba nga hikai ïa phi pule theology lade. Te kynmaw ba kata ka dei kawei kaba lah ban deceive ïa kiba bun. Ka jingkyrmen shabar U Khrist, anything can be, kano kano. Ka dei tang kaei, ka jingkyrmen ha kaei, ha kaei, ka snor aïu, thap pawa. Leit biang Lukas 12. To riewspah. Wei kaba jia aïu. U don kata ka jingroi ha ka ïew ka kot. Ka thiar jong u ka la shlei, ym dap shuh, la shlei, shen bret ïa kane. U la don la ka plan, lashai ngan leh kumno. Hynrei kaei kaba sngewsih ka long, phi tip em, une u briew um don ïa ka treasure ha U Blei. U don ïa ka treasure ha ka pyrthei. U don ïa ka spah pyrthei. Hynrei um don ka treasure ha khmat jong U Blei. Um don ïa U Blei. Phi hangne nga kwah ban ïathuh ïa phi. Prosperity is never the foundation for eternity. Ka prosperity kam dei ka foundation, kam dei ka nongrim ïa kata ka bymjukut ka jong phi. Education, ka jingnang jingstad, kam dei ka foundation na ka bynta ka bymjukut ka jong phi. Ka niam ka rukom kam dei ka foundation, ka nongrim na ka bynta ka bymjukut ka jong phi. Ki kam babha baroh, kiei kiei baroh ha ka pyrthei ba kiba leit noh na ka pyrthei, ki dei ki nongrim ba tlot baroh na ka bynta ka bymjukut ka jong phi. Phim ngeit ïa kata, leit na Lukas lynnong 18. Lukas lynnong 18. Lukas lynnong 18 ka dkhot kaba 9 haduh 14. U Pharisi bad u nongkhrong ki tip bha ïa kane. Ar ngut ki briew, dkhot kaba 10. Ki la leit. Oh, 9 ngan pule. Te u la kren ïa kane ka pharshi ruh ha kita kiba shaniah skhem ha lade. Haduh shaniah skhem. Haduh shaniah kine ki briew. Ha lade. La im bha. La long Khristan. Nga, nga, nga. Ym dei hi, hi. Ym dei u, u, u. Nga, nga, nga. Ba ki long kiba hok. Bad kiba ibeiñ ïa kiwei. 10. Ar ngut ki briew ki leit kiew sha ka temple ban duwai. Uwei u Pharisi bad uwei pat u nongkhrong. Uta u Pharisi u la ïeng ban duwai. Ïa kumne, A Blei, nga nguh ïa me ba ngam long kum kiwei ki briew kiba shim da ka bor, kiba mok, kiba klim. Lane kum kine, kum u nongkhrong ruh. Nga shah jingit arsien shi taïew, nga ai kaba shiphew la kiei kiei baroh katba nga don. Hynrei uta u nongkhrong u da ïeng na jngai, um nud ban khmih da ki khmat sha bneng. Hynrei u la thap ïa la ka shadem, u da ong, A Blei, to isynei ïa nga uba pop. Nga ong ha phi ba une u la hiar pat sha la ïing uba la ksan ban ïa uta uwei pat. Ban ïa uta uwei pat. Kane ka mut ba ngin ym kren shuh ïa ka pop. Kane ka mut shuh ba ngin kren ïa ka jingbymman jong ka pop. Hynrei ngim kren kumno ngin ai ka gospel. Hynrei ngi kren ryngkat ryngkat ban pyni ka jingdum, ryngkat ryngkat ngi offer ïa ka jingeh ïa U Khrist. Kine ki briew kim don khubor jingeh. Ki shaniah ha lade, kata ka dei ka foundation ka jong ki. Hynrei u Job u ong ha ka lynnong kaba 8, baroh kine ki long tang ka snur thap hawa. Balei phi tip kine ki jingkyrmen ba bakla ki fail? Balei ki fail? Namar ym shym la tei ha U Khrist. Ki la tei ha lade, ha ka jingsngewskhem ha lade kum ki Pharisi, ha ki niam rukom kiba shabar, ha ki kam babha, ha ka hok kaba na lade. Ka snur thap hawa kam lah ban bat ïa kata. Ka khia, balei ka khia, phi tip balei? Namar uei U Blei u long. Ka snur thap hawa kam lah ban kit ïa ka jingkhuid ka jong U Blei. U Blei u long uba khuid, bad ngi ngi long ki nongpop. Ka snur thap hawa kam lah ban bat ïa ka jingbishar ka jong, ka khia palat ka jingbishar ka jong U Blei. Para bangeit jong nga, khlem U Khrist ïap phi poi dujok beit. 100 na ka 100. Hadien kata nga kwah phi pynthikna ïa lade. La phi shaniah ha U Khrist ne ha ka snur thap hawa? Ka jingkylli ka long, hangno phi shaniah ha kane ka janmiet? Hangno phi shaniah ha kane ka janmiet? Ha ka Genesis ka lynnong ba 7, ynda ka wan kato ka jingshla ïum, ïa ki briew baroh la pynjot, ïa ki ïing baroh la pynjot, ïa ki jingdon jingem la pynpra lut, ïa ka jingsarong la pynjot, ïa ka jingleh pyrshah la pynjot, don tang kawei ka jingtei kaba neh, kata ka long ka ïing lieng u Noah. Ba U Khrist u long ka ïing lieng, phi ïeng shabar na U Khrist? Tang ka snur thap hawa, ka jingkyrmen ka jong phi ka long. U Noah bad ka ïing ka jong u ki la rest ha ka ïing lieng. Ba ka ïing lieng ka thew ïa U Khrist. Bad ba ngi don ha U Khrist, ynda wan ka jingbishar ka jong U Blei, kata ka ïing kan ym kyllon noh, ong U Jisu, Gospel Mathaios ka dkhot kaba 24, ka lynnong ba 7, ka dkhot kaba 24. Ter ter. Lym kumta ka long ka ïing halor kawei, haba tei ha ki shyiap, ynda wan ka jingbishar ka jong U Blei kan ym lah ban ïeng. Hynrei to ngin tei ïa ka jingngeit ka jong ngi halor jong u mawsiang, ba uta u mawsiang uba ngin tei dei mano? Dei U Jisu Khrist. Dei kaba sngewsih ka long, kat shaba leit, kat shaba kynduh, ka jingkyrmen jong ki briew ka dei ha ka snur thap hawa suda. Point kaba lai kane ka janmiet. Peit ba hangno, hangno phi shaniah ha kane ka janmiet? Hangno phi shaniah, para bangeit jong nga? Shuwa phi long kum uto u Pharisi, lynnong ba 18, la kut ka jingim jong phi. La kut ka jingim jong phi. Kan ym lah ban ïeng, kan ym lah ban ïeng. Kaei kaei kaba ngi leh ha kane ka pyrthei kam lah ban ïakot bad ka jingkhuid ka jong U Blei. Phi shaniah ha lade, phi shaniah ha kine kiei kiei baroh, ynda ka jingbishar U Blei kan wan, kata ka ïing kan kyllon. Kan ym lah ban ïeng. Ngi im ha ka pyrthei shisha kaba kum kane, ha ka jylla ka jong ngi bun bah pleng kiba ngeit wat ka Trinity. Khlem ka Trinity la duh ka gospel. Ngi duh noh ïa u Ksiang ha khmat u Kpa. Khlem ka Trinity ym don Christianity. Bad kata ki ong ki dei ki nongbud jong u Jisu Khrist. Shaniah ha kata kaei kaba ki leh, don kiba shaniah ha kaei kaba ki hiar pateng. Shaniah ha kata kiba bun ha ki nongrim bapher bapher. Don ruh bym tip syndon. Don ruh bym tip haduh sngi jingïap syndon. Ba shu pyntngen jubor da no re da no. Ka Ka point kaba lai, kaba kut jong ka jingkyrmen kaba thala. The destiny of false hope. Kaba kut. Kaba kut jong ka jingkyrmen kaba bakla. Peit Job 8, ka dkhot kaba 13. To ngin maham nyngkong ïa lade. To ngin pynkynmaw ïa kiwei. Kane ka jingkren kam mut ba nga biang, em. Kane ka khubor ka long ba baroh ngin ïehnoh ïa kata ka lade ka jong ngi. Ïa kata kaba ngi shaniah ha lade baroh kata ngin bret ïa la ka jong ngi mano. Ha U Khrist. Kane ka khubor. Ma nga ma phi kiba sngew lyngba kane ka jingpynsawa, U Khrist, shabar U Khrist ym don nongrim da kawei pat. The destiny of false hope, ka point kaba lai. U Job u bynda na ka kitab u Job kaba 8 kumno. Kumta kein ki long ki lynti jong kita baroh kiba klet noh ïa U Blei bad ka jingkyrmen jong uba khlem Blei. Kaba lai kein, kan ïap duh noh. Will perish. Kane ka ktien ïap duh noh kam dei ka ktien leh drama. Kane ka ktien ïap duh noh kam dei ka poetry. Kane ka ktien ïap duh noh kam dei ka kam kai, ne ka joke. Kane ka ktien ïap duh noh kam dei kaba shu kwah ban pynbun ktien. Kane ka ktien ïap duh noh ka dei ka jingmaham. Ïap duh noh ha ka Hebrew ka wan na ka ktien abad, ABAD, abad. Ka jingmut jong ka ka mut ban pynjot, ban pynlwet, ban pynpra. Ha U Blei la ïeit katta katta ïa ka pyrthei. U la aiti noh la u jong u khun ba la kha marwei. Uei uba ngeit un ym jot noh, ka jingmut kata. Ka mut kiba don ha U Khrist un ym pynpra, un ym pynjot. Sha ki bym jot. Shabar U Khrist abad kin ïap duh noh. Kata ka dei ka jingkyrmen jong ki briew kiba klet ïa U Blei, kiba kynmaw ïa U Trai, kiba wan sha ka jingshisha. Ka jingkyrmen jong ki ka dei kaei? Kin ïap duh noh. Dei hangne ba u nongthoh sha ki nong Hebru 9:20 ong kumno? La buh ïa u briew ban ïap tang shisien. Hangne kata ka wan kaei? Ka jingbishar ka jong U Blei. Phi tip ne em para bangeit? Ka jingïap kan sa pynpaw ïa kaei kaba shisha. Katba nang im ym tip. Dei ba nang kren ïa ka dohnud, ïa ka dohnud jong nga bad jong phi. Ngin ym lah pynphushara ïa lade nalor. Peit shaboh. Namar dei tang ka jingïap ka wanrah ïa ka reality. Kan expose lut ïa baroh. Ong ki reformer, death is the great revealer. Ka jingïap ka dei kata ka nongpynpaw kaba khraw ïa kiei kiei baroh. Ïa ki nongngeit ba bakla, naduh ka pyrthei la tip. Ïa ki bangeit kiba thala, naduh ka pyrthei la tip. Lei na ka bynta jong ngi te, na ka bynta jong kito te kiba ong ngi la skhem. Pynthikna ba ka jingkyrmen ka jong ngi kam dei ka snor thap bawa. Te ha kane ka pyrthei ka jingkyrmen kaba thala ka lah ban im shipor. Ki jingthap kti, ki jingïaroh, ki jingpawnam, ki jingkoit jingkhiah, ka spah, ka niam. Ha ka pyrthei kine baroh ki jingkyrmen, ki false hope, ki lah ban neh shipor. Te ynda ka jingïap ka wan kan law lut khoit baroh. Te tang ynda ka jingïap ka wan kan law lut khoit baroh. Lukas 16, 19, 31. Para bangeit jong nga, ong U Khrist u la pynim ïa nga, u la shem ïa nga, u la map ïa ki pop jong nga, u la ai ka hok ka jong u. Ha u nga shaniah, kata ka dei barabor ka shyntur ka jong phi, kam dei ban duh kata. Kam dei ban duh. Haduh ka sngi phin leit na kane ka pyrthei kam dei ban duh. Lehse la jynmih ka mynsiem. Kynmaw U Khrist na ka liang ka jong nga. Tang kata ka la biang. Lukas 6, 19, 31. Une u riewspah u la im ha ka pahu ka bai. U la sngewskhem hangta. Bad namar ba u sngewskhem, u peit sawdong, um i don jingma ei ei ïa ka jingim ka jong u. Ym don jingma ei ei, biang te. Ym don jingma ei ei ka jingim ka jong u. Bad ha ka jingïap ka jong u, ka jingsarong ka jong u la kut noh. Ka niam ba bakla jong u ka la shet shukor ïa u. Ka jingsuk ka doh la kut lut baroh. Ki kam babha la kut lut baroh. Ki jingkob baroh la kut lut baroh. Bad mynta ka sdang ka jingim bymjukut. Ba kumta phin da pule ki dkhot ba shakhmat. Ynda la khlieh na khmat jong u pat u jaitbynriew, u ong, ko kpa Abraham, phah lem Lasaros ba un pynjaw khyndiat ïung khriat ha ka rbiang thylliej ka jong nga, namar hangne la pynkordit ïa nga. After that begins eternity. Wat ngeit ïa katu ka jingngeit kaba ong da la ïap la shu jah khlem. Em, ynda la ïap ka sdang ka jingim bymjukut. Ki jingkyrmen bathala jong u baroh kim lah ban lait, kim lah ban ïaid lait na ka lum jyntep. Baroh ki kut hei ha lum jyntep. Baroh ki kut ha lum jyntep. Bad dei na ka daw ka jingïap ka dei ka jingpynpaw, ka jingpynpaw kaba khraw. Ki para bangeit jong nga, tang kawei ka lah ban ïeng, kaba lah ban ïeng bad ngi sha ki bymjukut, ka dei ka hok kaba na shabar jong ngi. Ka hok kaba na shabar jong ngi. Ka ministry kam lah ban ïeng na ka bynta jong ngi. No ministry credentials. Oh, la u dei, tai ti man, ïa ka pynbna em, never confess such. Wat hlai kaba kum kata ka shyntur ka jong phi. No religious achievement, katno phi la lah ban pyndep ïa ka niam ka jong phi, wat ong nga la poi, wat hla kumta. Wat ong nga don, nga mad ïa kine kiei kiba kynja mynsiem kiba khraw. Spiritual experience kumta ka bneng ka dei na jong nga, wat hla kumta. Oh, nga la roi katne, U Blei te u la ïeit ïa nga, ma ka bneng ka dei na jong nga, wat hla kumta. Tang kawei kaba lah ban pynïeng ïa ka khmat jong U Blei, ka hok kaba na shabar jong ngi hi. Te tang kata kaba lah ban ïeng. Te kumta u Job 8:13 ngin ïa phai biang shane. U ong ka jingkyrmen jong u briew uba klet ïa U Blei kan ïap stai noh, kan ïap duh noh. Hynrei u Khrist u kren lyngba u Paul na ka Rom 5:6, u Khrist u ïap na ka bynta ki bym riewblei. Ka jingkyrmen jong ki bym riewblei kan ïap duh noh. Hynrei u Khrist u ïap na ka bynta ki bym riewblei. U Khrist u khlem ïap na ka bynta kito kiba ong nga dang pyrshah ban im mynta. U Khrist u khlem ïap na ka bynta kita kiba riewniam. U Khrist u khlem ïap na kita kiba da long sincere bha ha ka jingim ka jong ki. U Khrist u khlem ïap na ka bynta kita kiba pyrshang bad kiba shaniah ha lade. U Khrist u ïap na ka bynta ki bym riewblei, ong ka Rom 5:6. Para bangeit jong nga, u dei une keiñ, dei une keiñ uba long ka jingkyrmen ïa ngi. Uba la kohnguh ïa ka mon u Kpa. Uba la kohnguh janai ïa ka mon u Kpa. Dei une keiñ. Ba ka hok ka jong une keiñ kaba lah ban ai ka jingkyrkhu ïa baroh kiba shaniah ha u. Balei? U la im ïa ka jingim kaba ngim lah ban im. U la ïeit ïa ka hok u Kpa janai. U la kohnguh janai. Dei ka hok ka jong u kaba na u kaba ngi dei ban ïoh, kaba lah ban pynïeng ïa ngi sha ki bymjukut. Nga pule ka Gospel Mathaios 27, ka dkhot kaba 46. U Jisu u ong, A Blei, A Blei, balei me ïehnoh ïa nga? Balei ba U Blei u ïehnoh ïa nga? Ka don ka great exchange hangne. Ka don kata ka jingïabujli, ka jingïabujli kaba khraw mynba ba U Jisu u kiew halor ka diengphna na ka bynta jong ngi. Ngan pule ka Gospel Mathaios 27, ka dkhot kaba 46. Kaba jam u ong, Eli, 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 lama sabachthani? Kaba long, U Blei jong nga, U Blei jong nga, balei ba me ïehnoh ïa nga? Ka jingkylli ka long, balei la ïehnoh ïa u Khrist ha ka diengphna? Balei la ïehnoh ïa u Khrist halor ka diengphna da U Kpa. Phi lah ban jubab ïa nga? Phi lah ban pyrkhat bad nga kane ka janmiet? Balei la ïehnoh da U Kpa ïa U Khun halor jong ka diengphna? Khnang ba kita kiba klet ïa U Blei yn ym klet ïa ki, lada ki wan sha U Blei lyngba U Khrist. So that those who forgot God will not be forgotten in Christ and through Christ. Khnang ba kita kiba ym riewblei, kiba pop, kiba la jot, kiba la rem, kiba shuh ïa U Blei, kiba ym kynmaw U Blei, kiba ym ïeit Blei, yn ym klet ïa ki namar ïa U Khrist. La aïu? La ïehnoh da U Kpa halor ka diengphna na ka bynta jong nga bad jong phi. Dei kaba sngewsih ka long, wat ynda ngi la ïoh ïa ka jingpynim, i thik kumba ngim kynmaw Blei. I thik kumba ngim kynmaw Jisu. I thik kumba ngim treh ban im kumba ngi dei ban im na ka bynta ka burom ka jong U. La ïehnoh ïa u khnang ban ym ïehnoh ïa ngi. Ka khubor kaba kata. Kat kata ka jingkyrmen, la ïehnoh ïa u khnang ban ym ïehnoh ïa nga. Khnang ba kiba riewblei, kiba pop, ki nongpynkheiñ hukum, ki lah ban long ki nongïoh pateng U Khrist sha ki bymjukut. Khnang ba ïa kata ka jingkyrmen jong ka sniew thapbawa yn bujli da ka jingkyrmen jong ka jingmihpat jong U Jisu Khrist. U Spurgeon u ong kumne, baroh ka jingkyrmen ka jong nga ki don ha ka jingmong jong U Khrist. Baroh ka jingkyrmen ka jong nga, la ha kane ka pyrthei, la ka long na leit na kane ka pyrthei, ka don ha ka jingmong U Khrist. Nga dang ïohi ki briew ba ki dang shaniah shawei pat, ka dei ka jingpynjah burom ïa U Blei. Ka dei ka jingkyrdem ïa ka jingpynim ba la ai ei da u nongpynim. Ban shaniah shawei pat ban ïa kaba shaniah ha uta keiñ uba la aiti na ka bynta jong ngi. Kumta u Paul u ong, Kolosai 1:17, U Khrist ha phi ka jingkyrmen ka burom. U Khrist ha phi ka jingkyrmen ka burom. U ong kumno, U Khrist ha phi. Wat shu itynnad ïa U Khrist. Phim ïoh bneng ban shu itynnad ïa U Khrist. Ban ïakren shaphang U Khrist kam pat biang, ym pat ïoh bneng. Ban shu bud pyrthuh ïa U Khrist ruh ym pat ïoh bneng. Ki Muslim ki leh kumta, ki Ksuid ruh ki tip kumta, ki Hindu ruh ki tip kumta. Kumno ïoh bneng? U Khrist ha phi. Ha phi. Para bangeit jong nga, hato U Khrist ha phi mynta kane ka janmiet? U shong hapoh jong phi, u don hapoh jong phi, phi don hapoh jong u? Hato phi don ne em ha ka ïing lieng? Kren ïa lade kane ka por. Phi don ne em ha kut jong ka ïing lieng? Shabar na ka ïing lieng ym don covering. La bah ïa ki pop jong ngi shabar, sha jngai da ka jingkñia U Khrist halor ka diengphna. La bah. Nang da u ngin ïoh keiñ ïa ka jingmap bad ïa ka jingim bymjukut. Te kumta ngan pynkut da ka Kam ki Apostol ka lynnong ba 20, ba 21. Ba dei ba ka daw U Khrist ha phi ka jingkyrmen ka burom. Ba ki apostol ki khot ïa ki briew ba kin kylla mut na ki pop, ba kin ngeit ïa U Jisu kum u nongpynim. So kane kam dei ka jingkren kaba khor ïa kita ki bym ïeit, ba bym kynmaw Blei, ba klet Blei. Kane ka jingmaham ban pynkynmaw ïa nga bad ïa ngi. Khnang ba ngin ym ïaid ïa ka lynti kumba ong u Bildad, ha u Job 8:13, ïoh ba ka jingkyrmen jong ngi ka ïap sdai noh. Ïoh ba ka jingkyrmen jong ngi ka ïap duh noh. Ba dap ban da dier ka por, ba dap ban da khlad na kane ka pyrthei. Mynta pyrkhat noh ïa la ka jong ka jingim mynta, katba dang ring mynsiem pyrkhat ko ki mynsiem kiba kordor. Nyngkong ïa nga bad ïa ngi lang baroh ha kane ka por ba ngin kynmaw ïa kane. Kam ki Apostol ka lynnong ba 20, ka dkhot kaba ar kawei ngan pule ka ong kumne. Da kaba phla ha ki Jiw bad ha ki Grik, dei ïa ka jingkylla kaba mut sha U Blei bad ïa ka jingngeit ha U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi. Lada kane ka long ka reality, lada kane ka long ka jingbishar, ka jingbishar ka jong U Blei ka hajan, ka jingïap kane ha tmier, phi ïeng ha khmut jong ka bymjukut ha kane ka miet. Lada phi dang shaniah shawei pat, ym ha U Khrist marwei, phi dang shaniah ha lade, kane ka jingkhot ka long kaba donkam ba la kylla ba mut sha U Blei bad ngeit ha U Trai Jisu Khrist. Haba ong kylla ba mut kumno? Haba ong kylla ba mut kumno? Phai noh na ka jingshaniah ha lade. Phai noh na ka jingsarong ha ki niam ki rukom ka jong ngi. Phai noh na ka jingsarong ha ki kam babha ka jong ngi. Phai noh na ka jingsngewskhem ha ka doh, ha ka pyrthei ka spah. Hynrei phai sha U Khrist, shaniah ha U Khrist, kata ka dei ka khubor babha ba ngin ïoh ïa ka jingpynïaid. Phai sha U Blei, kylla ba mut sha U Blei bad ngeit ha U Trai U Jisu Khrist. Lada dang don lad ban pynim ïa ngi da kiwei pat ki lad, ki apostol ki nang khot ïa ngi ban kylla ba mut bad ban ngeit ha U Khrist. Lada ka jingïeng pateng ka dang pynim ïa ngi, kin ym ong kumne. Lada ka jingwan jingïaseng jong ngi ka la biang ban ïoh bneng ïa ngi khlem U Khrist, kin ym ong kumne. Ka jinglong dkhot ha ka balang ka la biang ban ïoh bneng, kin ym ong kumne. Ka jingpynbaptis lada ka pynim ïa ngi, kin ym ong kumne. Hynrei ki ong to kylla ba mut sha U Blei bad to ngeit ha U Jisu Khrist. Kaba kumno? Shaniah puri pura ha U Trai. Ym dei shiteng shiliang. Ym dei ïatrei lang. Shaniah ha u marwei, namar u la pyndep ïa ka kam jong ka jingsiewspah na ka bynta jong ngi. Ba la pynskhem ïa kata para bangeit jong nga da ka jingmihpat ka jong u na ka jingkep. Ba u nongpop uba shaniah ha U Khrist, ïa ka pop jong u un shim noh, ïa ka jingbishar U Blei un shim noh na u, ka jingbitar U Blei un pyllait noh na u, bad ïa ka hok U Khrist un ai ïa phi. Dei tang kawei kaba lah ban neh bymjukut, ka hok U Khrist ha phi, ka jingkyrmen ïa ka bymjukut. Lada khlem U Khrist, ki jingkyrmen jong u bymman baroh ki long tang ka snor thakbawa suda. Ka para bangeit jong nga, U Jisu u ong kumno? Baroh ba wan sha nga, u ong kumno? Ngan ym kyntait ïa ki shaphang. Haduh mynta kiba kim tip wan sha U Jisu. Marwei. Don kiba wan sha U Jisu 50%, 50% ha lade, ha ka niam ha ka rukom bad kiwei kiwei. Kim wan ha U Jisu pura. Ka snor thakbawa ka lah ban pei ban hap. Hynrei U Khrist bad ka jingkyrmen ha u ka neh bymjukut. Ka jingkyrmen ha U Khrist ka neh bymjukut. Da u Job u ong, ka lynnong 13:15, wat la u pynïap ïa nga, hynrei ngan kyrmen ha u. Ha u Job 13:15. Phi i kata ka jingkyrmen jong u Job ha ka gospel? Though he slay me, yet I will hope in him. Phi i kita ki dei kiba ngeit. Ba ka jingim jong u Job, phi sngewthuh, la duh noh ïa ki khun ki jong u baroh. Jingdon jingim baroh, ïa lade u tohjaw na khlieh ïa kjat. Hynrei u ong kumno? Wat la u slay ïa nga, hynrei ngan shaniah ha u, ong u Job. Nga da ïeit bha ïa ka jingkren jong u Job ba ngam nang ban thaw jingrwai, da ba ngan thaw ïa kane ka dkhot Baibl Job 13:15, ngan pule, ka ong kumne. La u pynïap ruh ïa nga, ani. La u pynïap ruh ïa nga. Mynta te ban leit pynïap ka phi leit ngeit shisha noh ba la u pynkhiah ruh um pat long te phi namar um pat lah ban pynthikna u Jisu dei ne u Trai, la u pynkhiah. Otherwise ma. Dei u Job u ong kumno, la u pynïap ïa nga. Phin shaniah ne em ha U Trai? La un shim lut ïa kiei kiei baroh. Phin shaniah ne kaba da U Khrist. Hynrei ka jingshaniah ka jong ki ka dei ha U Khrist bad ha ka kular kaban sa wan. Bad dei hangne na ka waitlam ka jynjar bad ka ryndang ka jong u Paul ha Rom. Namar ka gospel u ong kumno, U Trai u ïeng ha syndah jong nga. Nga kren with conviction. Nga kren ka jingpyndonkam ha ka dohnud bad ka jingmut ka jong nga. Ba ngim dei ban shim sting ïa kane para bangeit. Ïoh ba ngi shu long tang kum ka niam ka rukom ha ka jingim ka jong ngi. Phi hap ban lad, phi hap ban shaniah, phi hap ban ngeit. Lada phi kwah ba ka bymjukut jong phi kan skhem. Lada u jong ban pynkut ïa ka bor. Lada phi ïeng ha khmat jong U Blei kane ka miet. Phin present ïa kaei ha khmat jong u? Kylli lade. Lada phin ïeng ha khmat jong U Blei ha kane ka miet. U shim noh ïa ka jingim jong phi ha kane ka miet. Kaei phin present ha khmat jong U Blei? Morality. Zero. Ministry. Zero. Church attendance, zero. Baptism certificate, zero. Lum jingtep, zero. Baroh ki nym lah ban ïeng. Kum ki bangeit ngin ïoh ïa ka nong. Dei kaba dei ba ka jingrung ka khet ka jong U Trai, ka hima ka jong U Blei. Don tang kawei ka lynti, ka diengphna U Khrist ba kaei kaba la pyndep na ka bynta jong ngi. Wat leit rah da kiwei pat ki lynti, wat leit da kiwei pat ki lad. Don tang kawei kaba ngin present, nga kwah ban pynkynmaw ïa kane. Lada ngi baroh ngin ïeng ha kane ka sngi ha khmat jong U Trai, tang kawei, ka snam ka jong me bad ka hok ka jong me Trai, tang kata na ka liang ka jong ngi ka la biang. Kata ka dei ka testimony jong ki bangeit. Ba kumta ka jingkyrmen ïa u nongpop uba shaniah ha U Khrist kan ym ïap duh lano lano. Ka jingkyrmen ïa u nongpop, ka jingkyrmen jong u nongpop uba shaniah ha U Khrist kan ym ïap lano lano. Peit khmat ka jong phi, shisha ka shaniah. U Blei u shim kane ka miet, phi present aïu ha khmat jong u? Phi bakla kumba long ki briew ha ka lynnong ba hynñiew. Para bangeit jong nga, ka sngi kaba dum ka ap. Lada phi la shaniah ha U Trai, to im ruh na ka bynta jong u. Ka don ka nong, tang ba ban rung ha ka khet ka jong U Blei, ngi rung lyngba ka diengphna. Wat kynriah da ka khubor jong ka diengphna. Na ka daw u nongpop barabor, u bangeit barabor, wat la u im riewblei kano kano, u ong kumno, Trai, nga dei uba pop, nga donkam ïa me. Nga dang kwah ban ong ïa phi, kano kano ka ministry phi leh ha ka church na ka bynta U Khrist, leh with conviction, phi da tip bad phi da mad. Not for show. Not for show. Truly experience Him. Phi wan sha ka balang namar phi la mad shisha ïa u. La pynbaptis ïa phi namar phi la mad shisha ïa u. Phi rwai namar la mad shisha ïa u. Phi ïalap namar la mad shisha ïa u. Phi ïeit namar phi la mad ïa u. Ym dei da kawei pat ka lynti, para bangeit. Ïoh ngi long kum uto u thung shuh khlem um, u ïap stai noh ha ka por kaba pat. Kumta ka long ka jingkyrmen ïa u briew uba kynmaw U Blei. Ka jingkyrmen jong u kan ïap stai, ïap duh noh. Abad, ong ka Hebrew. Abad. Haduh katta katta ba ngam lah ban ym kren ïa ka jingshisha. Shabar ka ïing lieng ka don ka jingbishar ka jong U Blei. Shabar ka ïing lieng don ka jingshlei um kaba pynkyndit. ïa ka pyrthei. Shabar ma U Khrist ba la don jingkyrmen. Ai ban tip ha kane ka janmiet ïa U Blei u pynim briew ruh na pdeng jong phi. Na pdeng jong phi un pynim. Ba phin kylla long ki nongrah ktien Syiem U Khrist kiba shisha kum jong u Saul ba kylla Paul. Ai ban tip, don na pdeng jong phi kiba na march sha ka convictions ka jong U Blei. Ba phin rah shisha ka khubor nong ïa phi. Khlem rieh, khlem tieng kum shakri U Khrist. Na kaba ka burom ka jong u. Hypocrites' hope will not last. Ka jingkyrmen jong uba arsap kan ym neh bymjukut. To ngin pyndem. Pynjuh ïa lade ïa kane ka por. Yes. Wat thiah kane ka beit. Wat thiah. Khlem da pynïasuk ïa lade. Wat thiah. Khlem phai sha U Trai. Wat thiah. Khlem pynbeit ïa la ka jong ka jingmut. Another opportunity. Sa kawei pat ka kabu ka jingkhang U Blei u plie. Wat ap sa lashai. Ïoh ka lashai ka dei eh na ka bynta. Wat ap lashai. La shu ka nuksa na ka Baibl. A me uba bieit, ong U Blei. Shim noh ïa ka mynsiem ka jong me uba bieit. Shano kiei kiei baroh. Khamtam ïa ka mynsiem ka jong me. Shano. Para me ba ïeit. Ngin shaniah ha ka snor sa ba wan, ngin shaniah ha Musiang ne, para me. Hano? Ha? Ha ka snor sa ba wan ne Musiang ne, para me. Musiang. Bad im ruh na ka bynta Musiang. La shaniah ha u, im ruh na ka bynta jong u. Te da ma ong biang, dei tang kane kaba u lah ban rah sha ka revival. Apart na ka gospel, ym ju don revival. Ri na ka Bible baroh kawei. Ha ka pyrthei ka revival ka wan na kawei ka dur. Ha ka Bible, dei tang kawei kaba u lah ban rah. Ki briew ki phai sha ka gospel, kin ïoh jingpynim ba kin shakri ïa u. Ha ka jingshisha, ka ktien. Ta ka dei ka true revival. Ki briew ki ïoh ka jingkha arsien ka shisha. Nga kwah ba ka revival kan jia ha ka por. All of you, baroh ma phi, phi da mad shisha ïa U Trai, phi da im na ka bynta jong u. Phi shaniah ha u Mawsiang, phi im na ka bynta, wat la phi ïap ruh, ong ba ong u Job, lada phi ïap ïa nga ruh, ngan ïa shaniah. Haduh ngin ong haduh kata, phi ïap ïa nga, ngan shaniah ha u. Phi lah. Lada phin phet ïap na ka prosperity gospel, phin wan sha ka gospel kaba shisha. Phi lah. Phin phet ïap na ka prosperity gospel, phin wan sha ka gospel kaba shisha. Phi lah. Lada phi wan sha ka jingshisha, phi lah. Uta uba pynim ïa phi, uta ruh un bat ïa phi haduh ka sngi jong ka jingim ka jong phi. Haduh ka sngi phin leit na ka, un bat na ka bynta jong phi. Yn ym don ba lah ban kñi kynthei ïa phi. Da ka jingïap, da ka jingim, da ka nemsniew, da ka waitlam. Ong uta u Paul ka ruh pha ka nong. Mano ban pynïakhlad ïa nga na kaei? Na ka jingïeit jong no? U ïeit U Khrist. Mano ban mudui ïa phi, haba la pynksan ïa phi da U Blei? Phi lah. Ma ka don ka jingshisha ka ktien ka jong. Ïa pynthikna ïa ka por. Para bangeit. Ïa la ka jong ka jingim. Ngan duwai.